ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. No ki jing e baro na du ba shem ya pi kum kasar ni ring kat ba nga pin nam chai na nga ale ngan ya la ya pi shaka we kari badap tang jing e hakut shadam jong pi ngala klet no ki jing e baro na du ba shem ya pi kasar ni ring kat ba nga pin nam chai na nga ale ngan ya la ya pi shaka we kari badap tang jing e hakut shadam jong pi